Kohimen kopera bayin hautrai Jesus Christ ngai kubles nem batimai basuk iapi kumjuru yagasngi buram jangka Maria teisoti kakemi Jong uble. Kohimen kopera manusnem ngipen kare nagabinta usnem batimai pad barong yang nod don ki briu ki lepun ki tamasha halor ka jingwan usnem tumai daga jing shisha kine baro kideki jing tau kaba kideki buit jong ki briu don ki briu ki pelod daki khaja daki lak tingka haka kerteng jong usnem tumai henre ladang imle kum neru kisngi kiniaid kisnem kiniaid kibriu kilai kerteng usnem tumai kane kalom shubanyarap yangi ban perkat ban puson lese ban pendrendi ya ka jingim jongi lada om donru kum gini kisnem batimai ka por kanyaid ngimla ban pin sange ya ka por ngimla ban pin chalang ya ka por ngimla ban pelingkot ya ka por henry shuban pin wandur ya ka rukam trejogi ngidon snem temai lamgom da baro ka por baro ka juk kadon hakati jong ukris nyaka daun nakabinta jongi ki kristan ki snem temai kamlong eye namar ujisu ula pen kantang ya ka por ujisu ula pen kantang ya ka sngi dena kata ka daw nadu kapo jingwan ujisu ngidon BC but AD before Christ after Christ shwaya ukris but hadinu kris kane kalong ka ba kongsan hadinu kris ano domini kaba mut after Christ hadin ka jingwan jongu kris ka por baro kala kala shwa ka jingwan ujisu ka jinglong jongu briu kalong mar kompong henry hadin ka jingwan jongu jisu ka por kalayo ya ka jingidu kris ka juk baro kalayo ya ka bor penya jongu kris but ka jingim jongi kalayo ya ka jimut ka batumai jinglong ka batumai na maru kris nakata ka daw hakane ka sngi habangi reke ya ka sngi borom jonga Maria teisoti kadon ka jing kordor haka jingim jongi ban puson khalor kiye baro kabalong ka kemi jongo balai nagata ka dawru kabalang kalabu kane ka sngi borom jonga Maria teisoti Theotokos haka si tarik jong January but nagabinda jongi ka sngi borom jonga Maria teisoti kum ka Theotokos kalong ka bakongsan namar bale kade lemba ke jimpidiang ka mon jongo bole haka jingim jongka ka por kalayo jingandang ka jingim jongi kalayo jingi bi jongo kris ka bomon habangi reke ya ka sngi burom sngi usnem temai ngide ban trang ayu ngide ban dap da ka jingi bi jongo kris man ka kelip mat man gi second man gi kanda man ka sngi man ka tayo man ubanai kade banlong ka bor jongo bale kade ban yai lemba ka bor but ka jingi bi jongo kris kane kade banlong ka jing angnu jongi man ka kelip mat namar lada ngim apru usnem kasni kayai lada ngim pet mitru kasni kayai ngim laban pensange ya kasni henry lada ngim kongu ya ubale lada ngim yaid katkum ga mon bat ka saindur ka jongo bale kasni jongi kanom yaid ka por jongi kanom yaid ka jingim jongi kanum long ka ba seiso ka ekaba ngide ban perkat habangis reke usnem temai kalom lemba ka jingis ne ka jongo bale ngala ban im sa shisngi hagane ka prate lemba ka jingis ne ka jongo kris ngala ban yo i ya ki bayid ba toin jongi sa shasin hagane ka sngi lemba ka jingis ne ka jongo bale
ngala ban ban id ya ki himmen ki para namar ka jingisne ka jongo bale kabawan toid lemba u Chris lemba ka jimpidiang bat ka jingkongu lemba ka fiat jonga Maria teisoti ngi baro ngilayo ya ka dur ka da dena ka ne ka daw ko himmen ko para ngide ben yai kamen dena ka ta ka daw ko himmen ko para ngide ben yai trang ya ka jingit ka jongu Chris lem kom da kam don jim murshu ya usnem temai snem temai kumbangala ong kalong ke jing snautu ha ka jim murjongi ban trekam ban tang ban trekam ha ka no ko dur ngide ban trekam badu Chris ngide ban trekam rengka badu ble ngide ban trekam kini kisnem kini kisngi baro katat hadu uble uang yangi kalabiang ka jingim Joby hagane ka parte ngide ben trekam badu ble ngide ben ya trelang badu ble kane kalong ka jingkan mau kabawan rahangi lemba usnem temai lem komda wadla dangi shat ngi comment wadla dangi penbate ki bom wadla dangi ot ukek na marude usnem temai kanum wanra jingkala eye haka jingim jongi kanum wanra jingkala eye haka jingim jongi Henry ka jingkala kawan habangis ngotu ya ka jingmaya janga jingit ublay ha ka jingim jongi jingmaya janga jingisne jang ublay ha ka jingim jongi namar ngi ki em lemba ka ne ka jingit ngi em barabor namar ublay udang idiangi habangi puson Theotokos ngi don kamben sautu hadu katno ka Maria teisoti kala shat komen badu bale but kapendon burom ya ubale namar kala sngo im haga jingim jangka nadu kapor kala yopediang ya ka kubur jongo bale haga jingim jangka haga ju kadur ngiru ngidon kamban ki im badu bale but ngidon kamban pen ki im ya ka jingim jangi da kane ka bor hangda kadon jingmod ya usnem temai hangda kadon jimmot naga binda baru ki kam kabangile man ga kelemat lem komda ngim don jimmot chu ban ong uni ulong usnem temai namar ki briuhi kila jer ki kisngi ki briuhi kila jer yaki tarik baro labu mano omde ublay kibriu kilabu ban pinsuk ya ka jingim jongi pinsuk ya ki kam jongi henry ublehi ulabu ya ka jinglong ubriu ka jingim ka dur ka dar jonga partay naga benda uble ladangi peit na ka kitab Genesis sngi ban lingkong sngi ba ar sngi balai sngi ba saus sngi ba san sngi ba henriu henyu kumda terter wat ya kumbangi ong sngi lingkong ne sngi baar kumba Monday Tuesday Wednesday baro uble labu mangi ki bringi bu naga benda ka kam jong ki briu man ka kelemat naga taga daw ngimde ban pinsyong nongrim palat hakane ka jingkala jong usnem ngidi ban yale shitom ban pen kala ya ka jingem jangi ban pinyade dur badu Chris ngidi ban rahangi ya ka jingeu bi jangu Chris kum ga Maria teisoti ka kemi jangu bale nega taga daw ngitip haga bastang janga balang kala don ga jingya ka jingya per jingmol halor kane ka jinglong kemi jangu bale hab kumno ngin kot ya ka Maria teisoti ka kemi jongo bale don giba ong ka Maria teisoti kalong ka kemi jongo Chris marway badang itip ya ka bala jia shiwaka ya ka council janga Ephesus un Nestorius uba wan ban hikay ya ka parte ya ka balang baro ka we ngide ban kot ya ka Maria teisoti tanga Theotokos ngimde ban kot ya ka Theotokos kalonga kemi jongu Chris marwe kabamol kibriu kin sautu kumno kane kalonga buisniu jongu bamen ladangi ong ka Maria teisoti kalong Theotokos ki
kinsa pindunano yaka jinglong jonga Maria but kumjuru pindrit yaka jinglong jongu Chris Theotokos kabamol kiburiu kibam ngeit kibam id yaw jisu kin peit yaka Maria teis peit yaw jisu kumu buriu but kinum la ban peit yaw jisu kum oblay but hakata ka ju kadur kinum burom shu yaka Maria teisoti kumba burom mangiminda kata kalongga buisniu jong kiburiu balabit yaka jimut jongu bamen ban pendret yaka jinglong but ka jing koridor jonga Maria teisoti henry nadu ka council Ephesus kalakala yang kata ka jingi kai but ka balang ka penskem ka Maria teisoti omde Theotokos henry kadeka Theotokos ka bamut kmi jongo balai haba on kadon haka Maria teisoti ka jinglong jongo balai ba jinglong jong uburiu kabala bit ya ujisu namar ublehi ulapa ya ujisu ubale shaka Maria teisoti badu jisu ula shim ya ka do but ka snam jonga Maria teisoti bad ulayo ya ka dor ka dar jong uburiu kabamud ubale bad uburiu ha ujisu bad uta ujisu uladon ha ka Maria teisoti but ngimde ban perkatru kumbangela yusngo naka gospel minta kasngi haba ka Maria kinongap lamborot kilawan peit ya ujisu kilayo iya ujisu but pimde ban perkat ujisu shimlayam ujisu ulong kum ki kelung hakinga semjongi ulayam ula tengan ula yalakai ula le nadong shadong kumbale mangi kumjuru ka Maria teisoti kabam mod habangi puson yaka jinglong ukris habangi puson yaka jinglong oble ngimde ban jingai na kaban sautu tang kawe kaliang dena kata kadau kabalang kalabu kaneka sngi burom janga Maria teisoti kum ka kemi jong oble haba kawai pat kaliang don bun ki bri bam champang yakane bam sautu yakane ki pendrit no yaka jinglong kemi jongo bale naka Maria teisoti but ki bushiliang but ki peit yaka kum ka kende but ngitip ka Elizabeth haba kala ong kat ka kemi jongo try kalawan jingo yanga kala ong kat ka kemi jongo utrai kalawan jingo yanga kemi jongo try kemi jongo bale kalawan mano bala bu ha ka shindur jonga ka Elizabeth kane ka kentin lada omde umensiam bakoit namar kala pun daga bor mensiam bakuin daga bor bapela bad ublay wila kren lemba ka Elizabeth ban penbenak parte ngidon kam ban burom ya ka Maria teisoti namar kane kamde ka busniu jong ki buriu henry kade ka jingstar jong oblay ka perlong ya ka Maria teisoti ban longa kami bad de lempa kane ki jing sotu bad ka jingid ya ka Maria teisoti ko himen ko para ngilaban ka jingim ka bakam koi hauni usne kalam jisu kalam ka Maria teisoti kalam ka jinga jong ka baneng ngim laban pura ha uni usne patimai de lempa ka jinglong oblay hapo jongi de lempa ka jingai ti jongi man gasngi man ka kelemat man gi second man gi kanda man ga tayo kan kalalong ka batimai ha ka jingim jongi omde na marka bor jongi ngimla ban pen kantang ya kane ya uni usnem hede uble ude ban isne yangi de na kata ka daw uni usnem kadbangi stang shi tarik January ngidon kam ya ka jingarai ka bas kem banlong ki bakam riu bale ha ka jingim jongi ngide banlong ki kun ki bakam tipsngi ha ka jingim jongi ngide banlong ki kun ki bakam pelut ya ka por jongi ban mane ya jisu lemba ka jimmane jisu Christ lemba ka jingkongo ya ka balang ngila ban kindiu burom ya ka jingim jongi omnamar kasngi omnamar kasnem henre namar ka jinglong jongi ka jingang nur jongi ban kongo ya uple tongin duai naga binda ka neka jinga ha ka neka yukrish bakui jisubit yid karko kardo yangi pensle bat pen kantang yangi ha ka neka sngi burom janga Maria teisoti ka kami jongo bale kanamba
kajingim jongi man kasngi kalong ka basizo pangilaban pen kantang man kasngi man ka kelipmat man ka tayo man nu banai nakabenta ka burom jame kramba ki inga sem jongi ki kun ki ti jongi kin snautu ya kajing kardor jong kajingim badme ko Chris enyaro ya utrai Jesus Chris Jinam Amen.